Mentang apa te kak kum ka jinglong ka perthai ka VPP kinsa ya pen kelumar jengmut syah para maki hikilidas ya ka parti jongki marpi hapo ka politik si kum kane ka politik ka bakayat ka VPP nginum la ban pediang bat kum kane ka politik kanum la ban ne Islam namar baling au manum la ban pediang namar ba balong dictatorship style of leadership kamut hak demokrasi hi babuan balang kinum la man pediang bat bagin communalized through kadai ka ai ka ba ki pajba jong ka setiet kinum la man pediang tau ngong ba boros kata menta hadin ka election wadab UBPP wilayah football marwai apa madan tap gol ka pamon